Ngabdang ngubhay pi baro ki bapet ya kami Kalaya Cuisine Channel. Ko parlok mentah kasingan pen iya pi ya ka resipi kumno ban shet ya utin. Hang ne ngapundan kam kumbalai spa gram ya utin. Ngalap sat khoi lupa bat ngalak piet kumne. Ngidon kam ro ya usok saw lai teli art liu piat runsun mat saman ken. Hang ne ngapundan kam ya upan kumba saw teli ngadap sat bat ngalak ot hakane karukom. Mentah ngan sedang no ya karukom shet. Ningkong ngapun klut shwa yaw non-stick pan kila pendon kamro da karai te nangta andala klut bha ngala the ya ka penyang ngat ap haduk bakan da klut bha bat anda kala klut ngan sedi no ya upan ko parlok upan banga pendon kam hang de ude ujai pan thamai nakani ka daw pi ki don ki snap hre kam le na mangala dap sai khot han ber no yaw shen rai ngan ber no ya kam lo de ben aim lo kat kum ka jing bang jong phi de ben sedi hadu ba unda saw bha de menta kum ne hi namad ba ula saw bat ula I tenat ha ka rong ngan khat no bat ngan bu la ka jong de menta ngan the biang ya ka penyang menta ngan sedi no ya upiat bat runsun pila ru ban sedi lang ya upiat runsun bat sok mungkin handre ngam syam las di lang ya sok mungkin nama badan khulung hayeng nakane ka daw ngam syam las di hakane ka por handre ngan khat ya kata ka jing tak khulung benang tangan sa ber shibet ya sok mungkin hang ne ngapun kam lightly sok saw bang adat klian te ngala grind ya sok saw ha ka grinder ngan ber no ya kam lo
Kenang bu sok sau un I bha ngan the kendiat. Pilih ba ka na usok sau ka rengat bat menta ngan sedi no ya utin. Ko parlo nga kwa ba uni utin banga shet menta kasngi unlong ubas bo na kani kadaw ngala the kumba shi suspend pila ban pendon kam ya ka kumba shimok lani armok at kum gajing bon jong utin ngan shet lang no ya uni upan banga dep pensau mende bat ngan ap haduk bakan dat snam bha. Ini ka jingshet jonga kala I na kani kadaw ngan khat no na ka bentai khunlung na mar ba imla ban bam sat te menta ngan tap no yo sok men ken ha jing shisha nga ade ban sdi lang bat upiat ban ren sun hanre na mar badon khunlung khna hayeng na kani kadaw nga beri usok men ken hadin bang adep khat na ka bentai khunlung ka jingshet jonga kala I bat kala long ban bam te menta kumne hi ngan khat no ha kabul kna bangan yo pen EAP ko parlok lada pipe ya ki video jonga ha kasin ka bening kong sngob ha ban subscribe balada pi tenat ya kani ka video sngob ha ban I like bat kum juru ban comment bat ha kani ka por ngapun pawru ya ka jing sngongo na ka benta ka jing kersan jong pi te yai teng shushu ban kersan lem yanga blai shibun